U kyrtong ka seng Voice of People's Party na North Shillong, u Bah Adelbert Nongrum, mynta ka sngi u la ujor ejahar ha Sodar Police Station ha kaba ïadei bad ka pisa kaba 43 klur tyngka kaba la kam ba kam don jingkheiñ satia na ka 119 klur tyngka kaba la ïoh pdiang na ka jingai jingïarap da ka sorkar pdeng lyngba ka National Health Mission ban khmih ïa ka jinglong jingman jong ka khlam Covid-19 ba la pynsngew dang shen da uwei na ki nongwad RTI, u Bah Dispar Singh Rani. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Adelbert u la ong ba ka la don ka jingthmu ban pyndonkam bakla ïa ka pisa ba la mang da ka sorkar pdeng lyngba ka National Health Mission. Da kaba pynkynmaw ba u Myntri ka tnat ka koit ka khiah, u James PK Sangma, ha ka jingai jubab ka jong u ïa ka jingkylli ba la wanrah ha ka dorbar synrai, u la ong ba 76 klur tyngka la mang da ka sorkar pdeng. U Bah Adelbert u la ong ba kane ka pynshisha ba ka don ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa ha kaba ïadei bad ka jingpynlut pynsep ha kato ka por ba don ka khlam Covid. Shuh shuh, kum ban shu pynkynmaw khyndiat, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ha ka jingai jubab ka jong u, u la ong ba ka sorkar jylla ka la pynlut 816 klur tyngka ha ka por ba wan lynshop ka khlam. On theft or misappropriation of public money intended for COVID-19. As a responsible citizen, I also recall the last autumn session which had put this very question, very same question, to seek the clarification from the minister concerned. And as the minister concerned at the point of time, he did make a clarification that amount sanctioned by the central government is around 76 crore. Ka Department of Political Science Undergraduate